Presiden juga BJP Meghalaya Pradesh Mahila Morcha kakong arena nyota hanek sngi kal peramju rek jiksha thombor jang kawai kami e kaban ripun rius nam hari boy ha kunik khandiat sngi ka kong nyota kala ong ba hagni kasngi kan mau kerpang ya kilong kme ka phong da karyam ka bayong ban pen paw ki jing sngaw diaw namar ki jingsha thombor jiki kanthei kalong ngirakhi kanek sngi namar ngi trang ban lom ban lang ya ki kanthei jong ka jela ban trai lang bat ban kershan lang iwei ya iwei bat bat shua ba nagyo ban kren ya imat iba kongsan kung kata kanong yalam ka ba khmat e jong ka jela Meghalaya na ai kublay ya isar rekmon ibadei ita inong yalam ba khmat e jong ka BJP ba bat ya ka state president kublay sa ba pila ay gani ka bentaya nga ba ngan ni siya khmat ba ngan yo ban tray naman ta kilong kami bat ya isa khakrang ru iba juya tray lang nakapor siya kapor ban kintiw ya kadi ba kajay ban riyo hake imlang kasala bat kumjuro ya i sar debit khasati long ba niya kren rus ngoleran kam syong singan syu kata ka jela ka jongi bangi iba kahaka kerta ka ba ndriu pun rius nemru idang syak thambor dekani kadai ka jing ai jis ngolem bat ke jing penram jur jonga kum ka wei ne kinong yalam jong ka jela ka ba khmat e ba mentara siya phong da karyam ka bayong ka peni kata ka jis ngol diaw bangi kinthei ngila sya kata ka jing syak banbe kawai irakhe ya kadi ka sngi ba nginlong nginlang ya kita kilong kbe jong ka jela jongi ba ngin ya tray lang ngin ya mi lang ban nginlong ki bakloy ban nyat umat jong iwei pa iwei te kung kanong yalam ka ba khmat e para bor nga jubu kata ka kentien ka baong ka jing habrio jong ka kenthei bangin ya senrang bangin ya kentio bangin ya kesyan bangin ya umat ba markelia te shibon nga numla ban kren kidan kinong kren kiban kren syakmat te ngamdan ni ai ban ai hoy ngin pediang punom ya kita di balawan ra ya kanam ka jela ya ka ba nginang ni na po i state ibaret i jongi banwan ra ya kata kanam syaba jong ka ri ka ba kumbaong na napo ka Meghalaya kung ikom kumoy walang ibadai haka kerta ka bala he ndrei idang mi ban ya le banwan ra ya kanam jong ka jela bagpun nagi batray kita ki bakila sengi ki kamla jong kumbun handi kiwan ki ba sengi ki kamla jong kilong kmi ki blaya rekat kedang bat kirang ba ban lom ban lang ka yeng ban kenti ka yeng ka sem tenga so nga ai kublay ki ba ki wan poy ka ni ka program hoy dan ki ban la ban poy ki certificate ki la pimbiang te wat bat wat thoy ya kata kum kanong yalam nga ai kitbok kirbiang ya pi baro bat niya trailang da kajingit da kajingya burong mamarbelyang bat kajingya teli ban nilong ki bakloy banya map markelyang tetang ini kintien kublay shibon